Ka jingïoh pynïap jong ka Israel ïa u mastermind jong ka 7 tarik October 2023 ka dang pynsah ïa ka pyrthei ha ka lyngngoh lyngngain. Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ki video sha kane ka channel Storyteller London. Ïa u ne kano kano ïa kaba ka Israel ka target, ma dei u heh ne rit, sngaid ne raikhoh, la hapoh ka ri ne sha shiliang duriaw, ban ïoh lait im na ka kti jong ka Israel te la jwat trot. Hangne nga shu kwah ban sani khyndiat kumno ka Israel ka ïoh ban pynïap ïa u mastermind jong ka 7 tarik bnai October snem 2023, ka Israel attack. Bad ïa ka rukom pynïap ïa une u heh la buh ïa ka pyrthei ha ka lyngngoh ngain haduh mynta. Bad wat ka Iran kam shym la lah ban jubab. Ïa u la kha ka snem 1962 ha Shati refugee camp ha Gaza. Kum u khynnah u im ïa ka jingim kumba long hi ki parakhynnah, u ïalehkai ïa baroh ki jait lehkai kumba ki parakhynnah ki ïaleh. Bad u don ruh ka jingthmu ba un im ïa ka jingim kaba bha, kaba sngur bad kaba khuid, artat ba ki wan na ka longïing kaba duk bha. Hynrei ynda la poi ban leit pule sha Islamic University ha Gaza, bad haba u la ïakynduh ïa u Sheikh Ahmed Yassin, u nongseng ïa ka Hamas, ki jingmut jingpyrkhat jong u ki la kylla bak la bak. Ka kyrteng ka jong u ka dei u Ismail Haniyeh. U Yassin u la pynlong ïa u Ismail kum u synran uba jan tam bad u. Ha ka snem 2004 ka Israel ka la ïoh ban pynïap ïa utei u heh duh bad uba long ruh u nongseng jong ka Hamas, u Sheikh Ahmed Yassin. Ha ka snem 2006 u Ismail Haniyeh khlem poi pyrkhat u la jop ïa ka election ha Gaza bad u la kylla long u Prime Minister jong ka Gaza. Ha katei ka por ka Israel ka kheiñ ïa u kum uwei na ki politician. Ha katei ka por jong ka jinglong Prime Minister ka jong u, u la pynïadei ïa ka Iran bad ïa ka Hezbollah bad ïa ka Gaza, Iran, Damascus bad Beirut la pynlong tang kawei ka network. Bad dei ha ka 7 tarik jong October jong ka snem 2023, ki Hamas ki la hiar thma kynsan ïa ki Israel, ha kaba da ki spah ngut ki la ïap bad da ki phew phew ngut la shah rabor. U Haniyeh katei ka por u don ha Qatar bad haba u tip bad ïohi ïa kane ka jingleh jong ki Hamas ïa ka Israel, u la ïeng jait, u la thap kti slak slak slak. U rkhie bad u ong, ka jingjop, ka jingjop jong ngi. Naduh katei ka por ka Israel ka la kheiñ ïa u kum u lehnoh uba khraw bad u nongshun ba ha khmat duh lane number one jong ka ri Israel. Dei ha ka lyiur jong ka snem 2024, u Haniyeh u la shah khot kum u Guest of Honor ha ri Iran na ka bynta ka jingpynkup burom ïa u President ba thymmai jong ka ri Iran, u Masoud Pezeshkian. U Prime Minister jong ka ri Israel, u Netanyahu, u ong, phi khot ïa u paralok bajan jong phi, nga pynthikna hangne ba phin ym lah ban ïada ïa ka jingim jong u. La pdiang burom ïa u Haniyeh hapoh ka ri Iran ryngkat ki pyrton shipai ha ka jingïada kaba biang. U Haniyeh u pyrkhat bad u kheiñ, nalor jong ka Qatar, ka Iran ka dei kawei ka ri kaba shong shngaiñ bha na ka bynta ka jingim jong u. U Haniyeh ha katei ka jingpynkup burom ïa u President ba thymmai jong ka Iran, u dei uwei u briew ba kham shakhmat bad u ïoh ruh ban shong sha ki seat lane ki jaka shong kiba ha khmat kum u Guest of Honor ryngkat ki jingïada ki pyrton kiba khlaiñ. Ynda la dep ka program Bad ka jingïalehkmen leh sngewbha ïa bam ïa dih ka la palat ïa ka shiteng synñia. U Haniyeh u la leit ban sah sha Abbottabad District, ka building ba la operate da ka Revolutionary Guard jong ka Iran. Ha ka miet ryngkat ka jingthait jingjrem, u Haniyeh mar ïa hiar na kali. Ka lyer kaba beh hir hir jong ka miet, u la ïaid ktop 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 haduh ban da poi sha ka jingkhang ïa kaba u sah. Bad dei ha ka por 1 baje 32 minit mynstep, thlam phur pra ka kamra ba sah u Haniyeh. Ki shipai jong ka Iran ki la pyrta ki ong, la kyrwit missile ka Israel, la kyrwit missile ka Israel. Hynrei em, kam dei kumta. Ka jingbthei kam shym wan nabar, hynrei ka mih napoh. U Haniyeh bad u bodyguard jong u, tnit baroh arngut ki la leit. Kaba lyngngoh ka long ba katei ka jingbthei ka bthei thik tang ïa ka kamra ba sah u Ismail Haniyeh, um shym la ktah ïa kiwei pat ki kamra wat kiba marsyndah. U Haniyeh u leit joit ïeng sha u Netanyahu, rkhie bad thap kti, ngi la jop, ngi la jop. Haduh mynta katei ka jingjia ym pat shym la lah ban pynthikna mano mano ruh, mano ba pynbthei, mano ba buh bom, ha kano ka rukom ïoh ban rung ha katei ka kamra. Ka dei ka building kaba la full security, bad na jrong, bad na poh, bad na suiñ. Ar syrtap, lai syrtap ki CCTV camera. Ka dei ruh ka building kaba don tang marwei kham pajih na ka jaka ba ïa bun ïing. Sah sa tang ha ka jingïamutdur bad jingpyrkhat, imat ïa utei u bom la buh ha jingthiah lane ha jaka shong. Kumta haduh mynta ka dang long kum ka mystery. Wat ka Iran ruh ka khlem lah ban ai ïa ka report haduh mynta, mano bad kumno. Kumta ïa ka ri Israel, mano mano ruh kiba dei ki nongshun jong ka, ym don jaka rieh lada hapoh ka ri lane shabar ri. Paralok, lada phi dang kwah shuh ban ïohsngew na nga ïa kum kine ki jait khubor, sa comments next. Lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh lem ïa ki paralok jong phi. Lada phim sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga. Storyteller London.